Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei, nga pdiang burom ïa phi ha kane ka jingleh niam kaba pynlung ïa ka mynsiem ka jong ngi. Man ka por ba ngi sdang ïa ka por Lent, ngi sdang da ka por jong ka ber dpei, ha kaba ngi kynnoh ïa ki kyntien kiba U Jisu u la kren nyngkong eh. Katkum ka Baibl, katkum ka Gospel, katkum u Markus, ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 15. Ha kaba u lyngdoh ynda u buh ïa ka dpei ha ka shyllangmat jong phi, u ong, to kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka Gospel. Kyntien kiba U Jisu u la ong, ka hima U Blei ka la jan, to kylla kaba mut bad to ngeit ha ka Gospel. Kijuh ki kyntien ngi ong ha phi ki paid jong U Blei mynta ka sngi. Kiei ki jingmut jong ki kyntien? Ki jingmut kiba jylliew bha, ka jingkylla, ka jingpynthymmai. Ngi tip hi ba ngi long ki briew kiba kylla barabor. Teng teng ha kajuh ka sngi, ha kajuh ka kynta, ngi kmen haduh katta katta. Hynrei sa shiphang ngi sngewsih. Ha ki por ngi sngewbha mynsiem haduh katta katta, sa shiphang ngi dom bitar. Hi, te hynrei mynta Kynrad u ong ba ngi dei ban kylla. Ka jingkylla sha ka jingim kaba bha, ka jingim katkum ka lynti jong U Jisu. U Jisu u la ong ngi ba ngi dei ban ngeit ha ka Gospel. Te ka Gospel ka ïalap ïa kaei? Ka Gospel ka ïalap ïa ka jingpynim jong ngi ha ka pyrthei. Ba U Khrist u la shah ïap, U Khrist u la mihpat, U Khrist un sa wan pat. Kane ka long kata ka Gospel kaba ngi ïalap. U Khrist u la shah shitom, u la shah ïap. Kata ka bynta kaba nyngkong ba ngi dei ban shim. Bad ha kaba ngi tip ba ïa kane ka jingkhot ïeit jong U Blei ba ngin shim bynta lang ha kane ka jingshah shitom, ha ka jingïap jong U Trai, ka dei ka jingpynïap noh ïa ki pop jong ngi, ka jingpynïap duh ïa ki pop jong ngi, bad ka jingjied ïa ka lynti ka jong U Blei. Te ba phi wan mynta ka sngi ha kane ka jingleh niam, ka dei kata ba la khot ïa phi ba kumba U Khrist u la ïap noh ïa ka pop bad la ai ka jingim ba thymmai, ngi ruh ngin ïap noh ïa ka pop, ngin pynïap noh, ngin tep noh ïa ka pop, bad ngin sakhi kum ki briew kiba thymmai. Ka balang kum ka kmie ka ai ki dak ki shin kiba paw shabar, kiba ym dei ba shu thaw stad mano mano. Kata ka jingkup jaiñ byrni, ka jingsleh da dpei khlieh, ka don ha ka riti ka dustur jong ki Jiw, ïa kaba ha ka jingleh niam jong ngi kum ka balang ngi shim ïa kine kajuh, ïa ka dustur kaba ngi kynmaw ïa u Jonah. U Jonah uba la phah da U Blei ban leit ïalap ha Ninive. Ki briew ka Ninive ki dei kiba satar. U la ïohsngew shaphang kata, ki dei kiba erang. Te na ka liang u Jonah, haba U Blei u la ong khie leit sha Ninive, men leit ïalap ban khot ïa ki briew sha ka jingkylla kaba mut. Na ka liang jong u Jonah, u la shong ha kata ka jahaj, hynrei kam dei ba leit sha Ninive, kaba leit shawei pat. U la kwah ban kiar na kata ka lynti, u la tieng lypa ban leit ïalap. Kumba ka long ruh na ka bynta jong nga jong phi ruh, teng teng haba ngi leit syllok kino kino ki ïing, ngi sngewtieng ban ong ei, ïoh ngi shah ong, phi kiba long ki riewkhuid, phi ba long ki angel, te khie ïa leit leh. Te na ka liang jong u Jonah, u la shong ha kata ka jahaj kaba leit sha kawei pat ka direction, ym dei sha Ninive. Hynrei la jia ki eriong ki erngit. Namar ïa ka jingkwah jong U Blei, U Blei u kwah ba ki briew kin phai sha u da ka jingkylla ba mut. Bad U Blei u dei ban leh ka kam phylla ba ïa kata ka jingkhot sha ka jingkylla ba mut dei ban ïalap. Dei ban ïalap. La pynkhie ki eriong erngit. Baroh kiba shong ha kata ka jahaj ki la beh, ki la bret noh ïa kiei kiei kiba khia sha duriaw. Hynrei une u Jonah pat u sngewthuh ba dei ma u ka pop jong u ba u la leh bym kohnguh ïa U Blei. Te na kane ka daw u la shong ha trai jong kata ka lieng, kata ka jahaj. Bad haba kita ki briew ki la pyni, ki la peit, balei ba une u khlem khuslai shaphang kane? Haba u leh sngewsih uta u Jonah, ki la ong, kane ka eriong leh ka dei na ka daw jong me ne? Hangta u Jonah u la sngewthuh shisha ka dei. Te ki la leh kumno, ki la shim ïa u Jonah. Uwei u shim na ki kti, uwei u shim ki kjat. Ong, wei, ar, lai, bret ïa u sha duriaw. Jar ka sangeh, ka eriong ernget. Te shisha U Blei u la pynïaid. Bret ïa u sha duriaw, ban leh aïu, ban ïap? Em, un hap leit. Ka kam jong u pynkut. Uta u dohkhaw ba heh ba u shah wan nguid tylli ïa u. Bad lai sngi lai miet u la don ha ka kpoh jong uta u dohkha. La leit prie ïa u sha ka shnong Nineveh. Bad hangta ynda u Jonah u la poi sha kata ka ryngkew jong ka Nineveh, u la ñiad ïa ka eit jong u dohkha na ki khmat jong u, u la kylli, ka shnong aïu kane? Ka Nineveh. Ah, ko Blei Kynrad, pleng ïa ka mon jong me, ym don ba lah ban leh pyrshah. Ka jingkwah jong me ban khot sha ka jingkylla ba mut ka dei ka number one. Ka jingkwah ka jong me. Nga la leh klet hynrei phewse me la wan ïalam ïa nga hangne. Na ka liang jong u Jonah u la don mynta kaei kaei ban ïathuh ïa ka jingkhraw jong U Blei, ka jingïeit jong U Blei ba u kwah ïa ki nong Nineveh. U la ïathuh, thik na dong sha dong duh kaba sdang, nga la thmu ban phet shawei, hynrei ka eriong erngiet ka la khie, la bret ïa nga, bad mynta la prie ïa nga hangne. Namar ba U Blei u kwah ïa phi ba phin kylla kaba mut. Te kumta ruh na bynta jong nga jong phi, U Blei u shim ïa kata ka lynti kaba eh tam ban khot ïa ngi ba ngi dei ban kylla kaba mut. Ha kane ka por don lai tylli kiei kiei kiba ka gospel hi ka kren shaphang kata ka jingkylla ba mut. Nyngkong eh da kaba duwai. Da kaba duwai. La khot la wer ïa ngi mynta sha kane ka jingrung ha kane ka por lem ba ngin long briew kiba kham duwai shuh. Lada baroh shi katta lehse ngi la duwai khyndiat, ngi dei ban pynbun shuh shuh ki jingduwai ha ka ïing ka sem jong ngi. Ngi dei ban duwai, ngi dei ban pule ka ktien jong U Blei. Ngi dei ban kren ïa U Blei. Namar ka jingduwai ka dei kaei, kumba ong u Domitian bakhuid, ka jingduwai ka jingkyntiew ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi ha U Blei. Ka jingïadei kaba jan kum ka jingïadei u kpa bad ki khun, ha kaba ki khun ki lah ban ong ïa kiei kiei ba ki donkam ha u kpa. Kumta ruh kata ka lei. Ka jingduwai ka dei ba nang roi ha ka jingim jong ngi. Bunsien lehse ngi, haba ngi pyrkhat shaphang jingduwai ngi ong, ko Kpa jong ngi, ko Blei, ko Maria, bad kumta ter ter. Ïa duwai miet duwai step. Hooid, kito ruh. Hynrei ka jingduwai kaba shimet ka dei ka jingkyntiew ka jingmut jingpyrkhat jong phi, pyrkhat, ko Blei, me ïeit ïa nga, me la jied ïa nga ban long u khun Khristan, bad me la map ïa nga. Phi lang ki sakramen, ka jingduwai, ka mut ka jingshim bynta ha ki sakramen, ka jingshim bynta ha ka jingleh niam. Lashai sa sdang ka Triduum na ka bynta ka procession jong ngi. La sngi Thohdieng, bteng ka Triduum, ka lynti diengphna. La sngi Saitjaiñ biang ka Triduum, sngi U Blei kaban wan, 9 tarik, ka procession jong ngi. Ngi dei ban shim bynta da ka jingrhem, da ka jingsngewsarong ba ngi long ki khun Khristan Katholik, ïa kaba U Blei u la khot ïa ngi. Bad kawei ka jingai jingmut kaba nga kwah ban ai phi, ha kaban pynroi shuh ïa ka mynsiem riewblei, mynsiem duwai ka por lem, ka dei ka jingwan mass. Ym dei tang ka sngi U Blei, ha ki sngi poh ïa ruh. Phi, Kane ka long kawei kaba pynlong shuh shuh ïa ngi ba ngi da kit khia shai kata ka jingthmu ban kylla kaba mut. Ym dei ban shu wan tang mynta ka sngi ai ïoh dpei la biang, leh noh ka dpei kylla dpei lang katu ïa lade ruh. Em, ka jingmut ka long ba ngi sngewsih ïa la ka jong ki pop bad ngi kwah ban phai biang sha U Blei. Te na ka liang u Jonah, haba u la poi sha Ninibe, u la ïathuh ïa kane ka khana bad baroh khoit, naduh u syiem haduh ki raiot, haduh ki paid jong U Blei, haduh ki mrad ki mreng, la pynkup ïa ki da ka jaiñ byrni, la theh dpei ha ka khlieh jong ki. Te kane ka jingtheh dpei ka don ka jingmut ha ka Baibl. Baroh khoit ka jingkhuslai, u Dabid, haba u la khuslai ka pop jong u, u la thiah ha madan bad pynshitom ïa lade, u la khleh dpei bad u la shong, u la phong da ki jaiñ kiba jot. Phi, te kane ka long ma nga ma phi ruh ngi dei ban sngewthuh ïa la ka jong ka pop. Ngi dei ban duwai kyrpad U Blei ba u isynei ïa ngi. La rwai ïa kane ka Salm kaba sngewtynnat, ka Salm jong u Dabid, ka Salm kaba 51. To isynei ïa ngi, to isynei ïa u paid jong me ko Trai. Men ym bitar, men ym pynrem ïa ngi. Wat ym pynrem ïa ngi, wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Thaw thymmai biang, ai ïa nga ka dohnud kaba thymmai. Ka jingong jong kane ka Salm ka dei ban long kata ka jingduwai ka jong nga jong phi ha kane ka jingsdang ïa ka sngi jong ka por Lent. Kaba ar pat, ka jingleh isynei. Ka jingleh isynei ka dei kawei kaban map ïa ki bun blai ki pop. Ktien phareng ka ong, charity covers a multitude of sins. Ka jingleh isynei ka tap lup bun blai ki pop. Ngi dei ban ai ka jingïarap jong ngi ïa kiba duk kiba toi, kiba jynjar, kiba lynot ha kane ka por Lent. Bad kata ka dei ban long ka thong. Ka jinglong Khristan jong ngi ka dei ka jingpeit lem ïa la u hynmen para, ïa ki hynmen para kiba kham duna, kiba jynjar. Ka jingleh jngoh ïa kiba pang, ka jingleh pyntngen ïa kiba sngewsih, baroh kine ki dei ki jingleh isynei. Ktien thylli kiba ngi kren dei ki ktien kiba pynsngewbha ïa kiwei. Bad ka jingleh isynei kumba ong Jisu mynta ba ngim dei ban pyni ban show, oh, ngi la leh isynei. I kum kine ki seng, kine ki seng bhalang, leh ai kiwei ki blanket phah shon da ïing bha ban shon video ban pyllait sha ka YouTube ha pyrthei ban ong ngi la leh isynei. Hi, ngi i teng teng ki minister ki leh kumjuh. Hynrei em, ka jingleh isynei jong ngi long ha jar jar, ha la ka jong mynsiem, ha la shimet, ngi tip kaei kaba don, ngi tip kaei ba ngi dei ban ai. Bad ka jingleh isynei kaba kum ka balang, ngi ha kane ka por Lent ngi sa ai phi kine ki envelope. Ha kine envelope ym dei ban shu sei 50 tyngka sa thep noh bad ai noh ha uto ki nonglum. Em, kam biang kumta. Ka jingleh isynei jong phi ka dei ban ïa dei lang bad kane ka jingpynshitom ïa lade, ka jinglen ïa lade. Ha kaba ka dei ban ktah ïa ngi. Ka dei ban ktah ïa ngi. Lehse phi leit ïew leit hat, phi la tip ba phi thied ïa kiei kiei, shi ka doh 1 kilo lane 1 kilo shiteng. Pynduna noh khyndiat. La phi leit ïew, lehse shim ïa kata ka, ïa ka khyndiat na ka jingleit ïew jong phi man ka taïew. Buh ha ka jaka, buh ha ka jaka na ka bynta ka jingleh isynei. Phi buh ha ka jaka. Hikai ki khun ki kti jong phi. Ki sa sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingngeit Khristan haba ngi hikai ïa kine kiei kiei baroh khoit. Ba U Khrist u la hikai ïa ngi ba ngin long kiba isynei, kiba leh isynei, kiban ïarap lem ïa kiba jynjar. Kumta ka jingim Khristan jong ngi ka don jingmut, kit jingmut. Ba ngin pynjynjar ïa lade. Kaba haba ngan duna ban ïoh ha lade, shong noh mynta phi bam kwai. Lehse shi sngi 10 kyntien. Ong noh lehse pynduna noh tang hynñiew kyntien shong noh. Kyntien kwai. Lai kyntien ngin buh na ka bynta kiba duk. Lum ïa kata. Bad ha kaba kut jong ka por Lent, buh ha ka envelope ïa kata. Bad ïa kane ka jingleh ym dei tang ka parish ngi ba leh, baroh ki parish, baroh ki diocese jong ka pyrthei, bad ngi lum lang ïa kane baroh khoit kum ka ïing ka sem ban leh aïu? bad ban ai ïa kiba doh. Ka poi lang ha u khiew ba heh bha hapoh Rom, hangta la pynlang ïa ka jingai kaba rit ka jong phi. Ka poi lang hangto. Bad nangto la shim katkum ki jingdonkam ha ka pyrthei baroh kawei. Kane ka long ka jingkhraw jong ka jinglong shipara jong ha ka Balang Katholik ka jong ngi. Da ka jingshah shitom, da ka jinglen lade, kata ka jingshah jingit kaba ngi kren, kaba la kren mynta ka sngi. Ka jingai da ka jingkmen. Ka jingai da ka jingkmen, da ka jingsngewthuh ba nga dei ban ai, nga pynshitom lade. Te ka shong ha ka jingleh ka jong phi ko hynmen ko para ba ïeit, ki kmie ki kpa kiba stad, ki khun kiba stad, kin leh lang. Don ki kmie ki kpa kiba stad, ym dei tang ka por Lent ki hikai khun ban leh isynei. Hynrei baroh shi snem don uwei u longkmie la wanrah ïa ki kutia. Oh dei la wanrah la kit la i. Nga trai na ñiew ka la jan poi 5000. Ba ñiew ha u driver jong nga. Ka dei na ka bynta ka balang. Phi ïoh ne ei, ki khun ki la buh man kaba ai bai rneng lane ka hangtai buh lang tu. Ki buh lang ha u khra, bad u khra la pynbait, la wanrah na ka bynta ki kam jong U Blei. Kine ki long ka jingim Khristan kaba hikai ïa ngi ïa ka mynsiem jong U Jisu Khrist. Ïa kaba ha kum kane ka por, kata ka jingkylla bamut ba shisha ka dei kata. Ba ka pyrkhat pyrdaiñ jong ngi ka dei ban long ka jingkylla sha ka jingbha. Ka jingshah jingit jong ngi ïa ki khmat jong ngi. Ka sa ha ka por ba ngi bun sien ngi pynleit por ha ka mobile. Peit peit mobile, lordi, mano ba ïap, mano ba leh, mano ba ong kumno. Ha kane ka por ngi dei ban shah jingit ïa ki khmat jong ngi. Shah jingit ïa ki shkor jong ngi. Ba ngi sngap lordi, sngap ïa kiei kiei bym dei ban sngap. Ïa kiei kiei ba kan shleng, ïa kiei kiei jingïalap. Shah jingit ïa ka shyntur jong ngi. Katba ha kiwei pat ki por lehse ngi bang eh ban bam ïa kata ka jingbam. Ngi ong em mynta ka dei pynduna noh mo, mlien ban bam kata ka jingbam. Bad kiwei kiwei de ki jingmlien kiba ngi don. Lada ka dei ka jingdih sikret, ka jingbam kwai, ïa kita ki long ka lynti kaba la khot la wer ïa nga ïa phi mynta ka sngi. Ai ba ka jingsngewthuh jong phi ïa kane ka jingkhot ïa phi ha kane ka janmiet sha kane ka jinglehniam kan pynlong ba ym dei ba shu leh tang dep rukom kane ka jingai dpei. Jingai dpei phi, phi pdiang ïa u da ba phi thmu shisha ban khuslai la ka jong ki pop ki sang bad ban pan map na U Blei lyngba ka jingduwai, lyngba ka jinglehniam ïa ki pop ki sang jong phi, da kaba phi leh isynei, da kaba phi shah shitom, phi len ïa lade bad phi shah jingit. Bad kata ka long kaei kaei kaba ngi donkam khamtam. Ka don kane ka jingmlien hapoh ka balang, ym dei ka jingmlien, ka jinghikai ba ka sngi Thohdieng ym dei ban bam doh. Kane ka dei ban sumar bha. Don bun kiba, ki khun Khristan kiba riewblei, ki bam ha ka sngi Thohdieng tang shisien bam kdang. Bad ki shah. Ngam tip ha kane ka sngi shah jingit kaba dei mynta ka sngi. Nga trai ngam da peit phi, ngam da i shah jingit eh te. Phi, nga trai phi leh bam kdang bha. To kumne lei, shibit to pynduna noh. Mo, nai bam eh shibit. Thiah noh, dih noh tang ka um, bad se dih noh tang ka sha. Bad kata ka long ban tyrwa na ka bynta ka jingkylla bamut jong ki nongpop, na ka bynta ki khun ki kti jong phi, na ka bynta u kpa ki khun, na ka bynta ka kmie ki khun, na ka bynta ki hynmen para marjan jong ngi, khamtam kito ki bym ju wan shuh ha ïing mane. Te ngi duwai, ngi aiti, ngi shah shitom na ka bynta ka jingkylla bamut jong ki nongpop. To U Blei jong ka jingïeit u kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba baroh shi lynter kane ka por Lent kaba dei 40 sngi 40 miet. Kaba dei ka jingleit jong U Jisu shapoh ka ri kynjah, sha ri shyiap. Bad hangta u shah pynshoi. Te kynmaw, Jisu u la jop da ba u shim ïa ka ktien jong U Blei ïa u ksuid. Ngi ruh ngi dei ban shim ïa ka ktien jong U Blei ban pule ïa ki bynta jong ka ktien jong U Blei shaphang ka jingshah shitom bad ka jingshah lehbeiñ ïa U Jisu. Bad kane sa ïarap ïa ngi ba ngi ruh ngin shim bynta lang bad u ha ka jingshah shitom, bad ngin sa ïa shim bynta ryngkat bad u ban mihpat ryngkat bad u. yn ïaroh ïa u Jisu Khrist.